shem haka jing em kia le ban pen artate ban pen tlot ya jing perka ban pen jingai na me kenra jisu de tang haba ngayo ya me per thei kam la ban pen long jing shai ha jing dum ka jing em me pelai na po pat na jing te klema mi ji su ngam don bo ngam la ban yang jing em nga slow ban mar mami ngan yang skem ngan om kelo halandi kem bangayai dan si pun ki jing tenju lahat tengam dan borshu ban mau siang jing im ngay ai tình